Kut ba phi ïoh ban kurup haduh katne ka mar. Kane kam dei kaba kai. Nga dang shu ïakren kai bad i Bah Toi ruh, ba ong ba ka intelligence jong phi kaba khlaiñ palat. Ba ma ngi kum ki police ruh ngim pat ïoh ban kem haduh katne ka mar, mo phi tip bha. Mano ki nongdie, nongthied, nangno ki wan ki lynti ba ki ïaid. Kata ngi hap ban ai jingïaroh. Ma ka jingtrei shitom jong phi kam dei kaba kai. Nga sngewthuh ruh ba na ki, khamtam na ki seng longkmie, ba bun na phi phi la mad ïa kane ka jingsniew, phi la ïohi ha ïing ha sem, phi la ïohi kumno ka jingjyllei ka jingkyrni jong kane ka jingdie kiad, ka jingïadih. Te phim kwah ba kane ka jingsniew ba kan por sha kiwei kiwei ki longïing. Phi kwah hi ba kano kano ka jingsniew ba kan kut noh. Kam dei hi kaba suk. Kumba ong i president mo mynne, ma i la katno snem mynta i la trei shitom beit ïa kane, i mih beit shakhmat. Phi ïeng ryntih beit mynstep ne mynmiet, khamtam lei mynmiet. Te ngi donkam hi ba kane ka jingïatreilang ba ngin ïa don lang beit. Nga sngewthuh hi naduh ba nga wan hangne kum u SP, ba lada dei ba ngim ïatreilang ngim lah hi ban ïa ïoh ïa ka jingjop. Te kane ka mar ba ngi ïohi mynta sngi ka dei ka jingsakhi ïa ka jingïatreilang jong ngi, ka jingïadon lang. Te ngi kwah hi ba nangne shakhmat, nga sngewthuh hi phi donkam hi ïa ka jingïarap na ki police ruh. Nga kular beit ïa kata ba na ka liang ka police ngin don lang beit ryngkat bad phi. Kumba ong i bah mynne ba ki don kita ki briew mo kiba phone ïa phi, kiba pynsmih pyntieng ïa phi. Ïa ai ka number ïa ngi. Ngi ruh ngi don hi ki rukom kumno ban pyntieng ïa ki pat. Tang ba ka long kumta ngi hap ban sngewthuh ba kano kano ka kam ba ngi leh ka dei ban dei beit kum ka kyndon jong ka aiñ. Ka aiñ ka don kiba pher bapher ki rukom kumno ban pynshitom ïa ki. Kum mynta ban shu batai nuksa, ka don kata ka section 110 jong ka Meghalaya Police Act. Ba uno uno u briew uba dih awria, uba pynkulmar ha surok, ha kino kino ki, mo ha ki shnong ki thaw, ngi lah ban kem ïa u, ngi forward ïa u sha court. Te kaba nyngkong u hap ban siew 5000 ka fine. Un da leh biang ïa kata, ha ka sien kaba ar u hap ban siew 10,000. Un da leh biang sa shisien u hap ban siew 15,000. Te kan heh shi kata ka fine ka long kaban kiew beit katta sien ba u shah kem. Te kum kita ki kyndon ki don kiba ngi lah ban pynshitom ïa kine ki briew. Te ka daw ngi ong ba ym donkam eh ban pynshim ïa ka aiñ ha kti, ngim donkam re ban ïa shoh, ban ïa dat. Tang da kita ki kyndon ba ngi pyndonkam ruh ngi lah ban pynshitom ïa ki. Te haba ïakren mynta ïa ka drugs, ngi sngewthuh ba ka la jyllei bha ha kane ka shnong. Mo khamtam ha ka Mawkyrwat, ym dei tang ha ka shnong Mawkyrwat, hynrei ki bun ki shnong ki thaw kiba hajan, ka Marshillong, ka Sakwang, ki bun ha ki briew kiba la ngop ïa ka drugs. Te ngi donkam ban pyrkhat bha kumno ba ngin pynsangeh. Ngi katba lah, katba ngi lah na ka liang police ngi ïa peit. Ba ngi pyndonkam ïa ka checking, ngi ïa peit kiba khamtam ki briew kiba wan nabar ba kin ym wanrah ïa ka drugs ha kine ki shnong. Ha ki bor pulit hi ngim da bun briew re, ngi ïa duna. Ba ngin check 24 kynta ruh ngim lah. Te ka daw ngi donkam ka jingïarap khamtam jong ki VDP, jong ki seng samla, ki longkmie. Ba kumba ïa batai hi i kong, phi donkam ban ïa mih, ban ïa ïeng pahara, ban ïa peit mano mano ki briew kiba wan nabar, kiba phim ithuh. Te phi lah hi ma phi ruh ban ïa check. Haba phi lap hi ba ki wanrah kiei kiei ki tiar kiba phim pat ju ïohi ba ki i pher, ki lah ban dei ki kiad ne, ki lah ban dei kino kino ki dawai ba pyndih buaid, pyntip ïa ngi ki pulit wut wut. Ngin ha kano kano ka por ba phi phone, ngi kloi beit ban wan nangta ban kem ïa ki. Kum mynta ban batai ka number ka don, kata ka 112. Mo, mynshuwa ban call ïa ki police ka dei ka 100. Mynta ka la dei ka 112. Te kano kano ka por, mynstep ne mynmiet ne kano kano ka por ruh, haba phi lap hi kino kino ki jingjia, phone beit ha kane ka number, na ka liang ka police, na ka police station ki kloi beit ban poi sha kata ka jaka. Namar ïa ngi la bthah, la dep ong ba ha kano kano ka por ba ïoh kane ka phone, hangne ka mut ka dei ba donkam. Te kumba haba dei hi ba donkam, te na ka liang police station kin mih beit ki officers jong ngi ban wan sha kata ka jaka ban wan ïarap ïa phi. Mo, te tang kata hi ki kyntien nga don, nga ai khublei biang ïa ki seng samla, ïa ki VDP, ïa ki seng longkmie, ka jingtrei shitom jong phi, ngi ïaroh, ngin ïa don lang beit. Ha kano kano ka sienjam ba phin shim, ngin don lang beit ryngkat bad phi. Te tang ne ka dei ka jingïatrei shitom lang, ka jingïatylli jong ngi hi, ngi lah ban pynshngaiñ ïa ka imlang sahlang. Mo, te khamtam lei ïa u drugs, ngin hap ban peit bha, ngi hap ban phikir bha. Te kumba nga ong, ngi la ka na ka liang ka police ngi ïa bud dien beit. Ai ïa ngi ki kyrteng, ai ïa ngi ki, katba phi tip shaphang kine ki addict. Na ngi pat ngin sa bud dien ba ngin peit kumno ban pynshitom ïa ki kum ka kyndon jong ka aiñ. Khublei shibun.